Director General ki pulit gejala Dr. L.R. Bishnoi ula Pyntip bagi pulit gejala kilayo jingtip bun ki riupat ba kilayo shithi Dawa Pisa naka seng Lehnoh Hanyutrap National Liberation Council bat naka Garo National Liberation Army lengba ki social media bat ki WhatsApp, Telegram bat SMS. Ula ong baki pat ba ki de ban sngut ho ba omdan kam ban kershan ne ai Pisa ki kenhun ne seng bala sha nyo be an haka sorkar kum kini kijing yarap kilong persha bat ki bu ye kijing im jong ki pat ba balui ha kijing ma kijing kershan Pisa ye kiken hun bala sha nyo be an kam dei tang ba pen ken ye kiken don an hendai ka dei kijing ken deu thala ban ya khun persha ye kam be an halor kani na kaliang jong katanat pulit kala pen shai bat kentui ki pat ba ban kya na kijing siu Pisa sha ki seng Lehnoh namar kin ngat Haki kendon an ka ba khatway khatlai bat khat hanyo jong ka Unlawful Activities Prevention Act 1967 kumjuru hapo ka kendon basau jong ka an Unlawful Activities Prevention Act 1967 bat ka kendon chispa khandai jong ka IPC kumta la kentui ki pat ba lada ki yo jing tho Dawa Pisa ki de ban Pyntip mador shaki pulit ban le ka badan kam bar ki pulit kin Iathuh ka Kyrteng ki ba sha Dawa Pisa la ong u DGP